Ka Bouncers Association of Meghalaya, BAM, Jaintia Hills kum shi bynta ka jingleh kmen ïa ka lyngkhuh dap shi snem ka seng, hynne ka sngi ka la pynlong ka jingpynsngewthuh paidbah halor ka tika ïada COVID-19, Covishield, ha Conference Hall Infinity Jowai, ba la pynïaid da u Formi Bina. Ha kane ka sngi, la ïoh jingkren ruh na u June Kharbuli, President ka BAM Central Body, uba la ïathuh ba kane ka seng dei kaba kdup ïa ki briew ïalehkai sports kum na ka football, kickboxing, bodybuilder bad kiwei, na ka bynta ba kin ïoh kam ïoh jam ha kaban ai jingïada ïa ki paidbah ne ha ki kynja tamasa. U DTO ka West Jaintia Hills, u E Lyngdoh, kum u kongsan jong kane ka sngi, u la ong ba kane ka seng ka kham pher namar ka ïarap ban ai kam ïa ki samla. Shuh shuh u la ïathuh halor ka jinglap jong u ïa ki briew ba shah ktah ha u COVID-19. Kiwei pat kiba ai jingkren kynthup u Traffic in Charge ka Jowai Traffic Police, u DB Lamare, kum u symbud kongsan, u Yusar Kynjing, President ka BAMJH, u Yahmi Khriem, Advisor ka BAMJH, bad kiwei. Ha kane kajuh ka sngi, ka seng ka la pynkup burom ruh ïa ki khlur ïalehkai kickboxing ka jylla na Ri Lum Jaintia, kiba la ïoh rah takma ha ka lympung ïalehkai kickboxing, nalor ba ki la pynkup burom ruh ïa ki katto katne ba ju don bynta bad ka seng. Da ni mut nga ni, ngam ngeit ni jingpang. Ngam ngeit ni mo. Hadien nangto ka jia ïu, ym slem na kata ka sngi ba u ïathuh ïa kata. Ïoh pang na i lok jong i. Ïoh pang i lok i hadien nangto da la mun jingshet i mo ar sngi lai sngi mo. Hadien kan se am test. Am test la am positive. Te da la am positive te kata ka jingpang da nang jot nang jot hap nang rah sha hospital. Poi ni ruh long shu rah Shillong ha ICU. Nda poi ha ICU ha Shillong, rah hapoh Woodland Hospital ha Shillong. Sa phone ïa nga te, blame ïa ka jingpang te. Oi nga mat blame, poi hangne ne. Baroh tu ba ïoh pang ni bun ba ïoh positive suda. Oh, long thing ni. Ong te nga mas nang poi ïing nangne, nang poi mynta te nga ngan leh ruh nga hap peit shuwa. Hynrei nga la ïoh lah. Lut lut, namar kam long. Ong kaei kaba nga phylla hangne ka long ba kine, u don beit hangto ar taïew u thiah hospital u lok. Kaei ka jinglap jong u ka long ba u la ïohi da ki khmat la jong. Ynda wan kito kiba ïoh ïa positive, kiba dei kiba ym pat ïoh ïa vaccine. Mar shu poi, mar shu poi kito ba ym pat ïoh vaccine de hap ym long shuh. Hap poi sha ICU, da poi sha ICU, don kiba don bok ki lait, don pat kiba sniew bok. Hynrei long ngi pat don kito kiba ïoh positive, kiba la dep ïoh ïa vaccine. Ai oxygen tang shi miet ar miet la leit phai. Kata ka dei ka jinglap ka jong u. Te u ïathuh ïa u ïa nga, nang kong ïa u, balei phi ma, wan nga paralok, wan ngi ïa u ïa nga. Te u nga u sngewthuh, hynrei hadien u ïathuh ïa u ïa nga. Te ngi ruh ha jingshisha, ngim dei ban ap, la poi kata ka por ban dih ïa khmat, wan. Namar balei ba ngi la ïohi ka pyrthei baroh kawei ka mad ka pynïap ïa jingpang. Te balei ngin ap haduh ynda poi haduh ha ïing kan. Te lada ngi don kata ka por sngewthuh, nga tharai ki doktor jong ngi, ma namar ba bun kiba ïalam bakla ïa ki social media. Ki ong bym long ne, bym long bym tei. Te katu ka jingïalam bakla jong ki briew jong ngi, namar balei don briew bym don ka jingïalam start ba ïa ka YouTube te tip nang ba. Te katu ka la ïalam bakla. Te nga la ïalam bakla ïa u, ka long kaba sngewsih pat kein, namar balei ba ka sdang poi haduh pud ba duk ha ïing ba sem ïing tei. Namar tu ïing tei. Ym ïoh de ïa kane ka kjut COVID-19. Ym em mut wa men lada shim ïa u vaccine ym ïoh de ïa ka kjut. Hynrei ka ngi ka jingmyntoi ïa kane ka vaccine to lada jia ryngkat wa i ïoh ïa kane ka kjut. Lada i wa da dep inject i pynïoh da i ka met ïa u, ïaleh pyrshah uta u, uta virus. Sa shisien u ong biang wa kane ka vaccine, ym em mut wa dei ba shim ïa ka vaccine ym ïoh de ïa kane ka kjut. Hynrei ka i ka jingmyntoi ïa i ba u shim ïa kane ka vaccine to wa ïa u lait i na ka jingshah ktah ïa kane ka kjut lada jia wa ïoh ïa ka. Phi peit ha kine ki bru kiba da dep khlad ha kine ki por ba da dep, bun na pyrdi ïong ki to ki bym pu em u vaccinate. to ki bru ki bym pu ïoh ïa kane ki injek. Lada u bru ïoh u ïa kane ka kjut, lada man u u ym pu em u chim ïa kane ka tika, ka bor ktah ïa uto u virus to ka khlem bor haduh katte katte. Hynrei lada uto u kñiang kjut psiah u ha u bru lane ha ka bru ka da ïoh ïa ki injek, ym i ba la dei u ktah. Kane ki injek kaba pyllait ka ïa ki bru kiba ïoh ïa ki injek, ba pyllait ki ïa ki na ka jingma. Ïa u lait u shah ktah palat. Ïa u lait ki khamtam na ka jingïap. Neibhah une u virus lada ïoh u psiah ha u bru lane ha ka bru, lada kim em u man kite kiba da dep protect ïa lade,